Ngel sha se ha jing en ma dem ke jing yap. Hanget, boleh phim ngay se. Ba ka bai ban ngen. Nrei te bro jing em ngin hap shinyo ke tang tek pop. Pergi kam ba bha jungi. Ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Working President ka Khon Trap National Awakening Movement uba Thomas Pasa ulakan tho ting e yaka sorkar MDA bala yalam daka NPP halor ka kaipot bala IT daka expert committee kabala ajimut ba on amla ban penkala yaka reservation policy jong ka jela ha ka jinga karen bat ki lat patai kubor ha ka khat khandai trek urampang arajara punrio shisngi hadien ba ka sorkar jela kala penmi pajba ya ka jinga jumut jongka expert committee uba Thomas Pasa ula Kamru ba baro ki balet IT ya ki jinga jumut syaka expert committee on reservation policy bala thung da ka sorkar jela kin kubur bakila syashet kala ha ka sorkar da ka bakno ba ka expert committee kala le yala ka kamram katkum ka jingbtha jongka sorkar jela henrei om katkum ka jinga jumut jongki kinhun ba pher bat ki riu pajba manakala ka jongi kani ngila khmi lenti nado kalai phui tere kumi arjar arpulai ngila khmi lenti ya kani hi ka result de halor de kanong rim ha ka committee bala khot ka sarkar ha kalai phui tere jong manai mi arjar arpulai ngila persya banthau expert committee ngila persya jur dari baro kila ya dawa baik ya kataka expert committee kabar pada Hawala tahu ke expert committee niyo i ke sorkar ka thung mitangi ki birola jong banabar we kibam so thu ya ka emotion jong ki paiba halor kani kaman bat ngila hakatu por ngila purusya yong ba pimdei ban tahu de ke expert ki banabar include wanra ke expert ni don ke expert ka jek bero jongi lara de nang sir pori rom garone lara de nang ni tepo kablu nyutren bakinton benta bakna bangin address ya kane ka issue kana kane ka committee kan so thuru ya emotion jong pai ba halor kane kaman but namar bangi kran marwai ka sarkar ka ya thi na do to ka por glak kane kane kentin ang ba ka sarkar ka thung maka ka expert committee ka jit maka manu bandan bentah ka expert committee ka siu tulak maka ya ka expert committee te klem jing artatin kani ka expert committee kan le kat kum ka jing patha jong ka sarkar mai pendape ya kini ki jing mi kani ka report jong expert committee kelo kum ka kran ka MDA na do dewan kum ka kran ka MDA na do dewan na do basitang kam don jipir hang no ba ngim dei ban pe ya ka population kani committee kran kata ke MDA ko ang ba ngin haf bu be kini ngim laban perkala kani ka report ko kata kani ka MDA ko ba ni haban carry forward hakipor bamusya kani ka report ru ka kani kata ai ban kani ni so thu adin ba mi kani ka report kani ka datang bala pensab ya ka pisau pa ba bala pensab sab ru yo kapor kubakalong hi menta kani rapoy biang ha uzuro biang kani resolution policy haka jing kmi linti jong i ba kendon ki jing changes ma ki belum logical ki belum legal henry ka kawan meng haju iwi example ngana iwi kani ka committee ka klen tho shaphang ki recommendation ki suggestion ki ba ngi ai ngi pen poi but kumun ai nuksa iwi nakaliang ka jong ni ong bandili no ya ka what autonomous state naka SRP karena Spanyol puar ni ong ba ngim dei su autonomous state nila di ka full fledged state kani ka committee ye itai balong logic baru ka klan priang mudul fi kani ka committee ka klan tre ban wengi tu kentin autonomous naka preamble jong kene ka khat 1972 hadu mentakan nesa te dakano kam mindset ngam susu bahkan nik expert committee ka trikam ye ita ijing tawai ba song nong ba lari dei berat makraru
kan ka komiti ka khalam pe hiu kan dia tu bat kemuralong ka government ka la thau gini komiti layak ki puar kali ayu kan komiti ngim tiap nak kalian ke jongi ngi sautu bat ngilu bangkran bakine ki report jong ka expert komiti kini na ka office jong ka MDA kami na kita ki ba ai jingmut ni kita ki stakeholder ki NGO ki Rushimet ki scholar ki education institute kami na ka MDA kini gide ki ka report munda jong expert komiti jong ka MDA government but ni hapan keren ni kani kidan ginong mikmat kiba dawa ya kata expert komiti ka jengkeli ko mi hata kata expert komiti kiba phi dawa phihon ni kani report ma phi dawa te irrigation policy walais lah ngila pelut kapor kaya ngila pelut kepisah kebukalong ikir ni kata dakat studio mam ngila ko mangikir la dai kapor ban perkelai kani kalau adai ba kapor kaya bangin perkelai ya ka state irrigation policy but donru kinong ikmat kibale mi siya ka sarkar ban manjur baik ya kiju kita kibrio gi banabar kiban niadon bentah ka expert committee mentah kita kibrio gi banabar kiban ra yakum kini report ka jingkeli ko bi hato kilahun ya kini report ya kini kaipot maka ni kalau tik kumba ngila lekai bat ka emotion jongi konsam la jongi bat jong pai bai sunun sa te nakaliang ka jongi ngin pediang ya kini ka report haka jing sisa lada ka kene komiti kalawan rak report aila yang ngi bangini ya debate haba pikot ingi ku ka political party ban ai jimut hato ngim don hok pada ban debate ya kita cika jibut jongi da filawan pendram across the table ho ingin pedang la fila la ka sorka kala ban peniap nia yang ni halol kitu kijing ai jongi ngin pedang handai ban over fisu ong ngi one eye suggestion ngi la ai kila tar kila da cikendong niu tu lagi mat ni ai bani keren hari iwe ru ka keren pois sino ba kiwe ki ba ai jumut ka sai kin so thu ba makin kila syashat barok tu balik sports state convention hall balik ban yang lain ban le ai kita ki suggestion ki jongki kiru kin kubur ba pil aset syashat lut ka ik ba pitho ka ik ba pi anjing mut expert ngoti ka keren pois sino tekani ketika kadak ba ngiem haka sensyar don bor ba jala jongi ketika sarkar kala persang ban su penengkam be dak kibut haka rukom jong komiti ban ki result ki law ikum ne kum bangin chu Biden kendian ya ka kaipot judicial inquiry jong jong ba che ka pois no lai klet pai ba lai klet pi ha tu ko por lai mi lai kan lo bro lawan ra apok ka floor juga house ka judicial inquiry ka inquiry ko ba don ki ka deka jingle don bor jong ki pulit hane ka lakun nang ta don ne ba jing sistem te mar i ma ka juk bos fia klat bi pe te na kalian ka jong i ko mo mana hai kenti di basai ko ka seng hi ngim pediang ya kaneka report jong ka expert committee ba kaneka de report jong ka MDA government. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download
Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.